U Bah Prestone Tynsong u la pynpaw ka jingpynñiaw halor ka jingjia sha Awiang Ding, ka ophis treikam jong u Bah Methodius Dkhar, uba dei u MLA ka HSPDP na Mawshynrut, ha ka miet jong ka sngi Thohdieng ha Laitumkhrah, bad pynrem ruh ïa kiba don kti. U Bah Prestone haba ïakren bad ki lad pathai khubor ha ka sngi Saitjaiñ, u la ong ba kane ka jingjia la i kumba don ki briew kiba thmu ban knieh jubor ïa ka synshar ka khadar, bad kyntu ruh ïa ki paidbah ba kim dei ban pynïapher jaitbynriew hapdeng ki Khasi, Jaiñtia bad Garo, khnang ba kum kine kiei kiei kin ym wan jia shuh hadien habud. Ïa kaba nyngkong eh, na ka liang jong ka party, hooid, u Chief Minister u la dep ai khublei kyrpang ïa ki paidbah jong jylla Meghalaya kiba la ai biang ïa ka jingjop kaba don burom ïa ka party ka jong ngi ha kane ka election kaba dang shu dep, ha kaba na ha u 2019 ngi ïoh tang 18 seat, 19 seat. Bad mynta ngi kiew sha ka 20 seat. Te ngi ai khublei shi hajar nguh ïa ki paidbah jong jylla Meghalaya baroh kiba la jied bad kiba la ibit biang ïa ka party jong ngi katkum ki kam kiba ngi trei na ka bynta u 2018 23. Ki ai ka jingjop kaba don burom sa shisien pat. Hooid, ngim expect ba ngin duna ha kaba ngin ïoh ïa ka majority, hynrei ïa kane ngi burom kaei kaei ka rai jong u paidbah, nga tharai kata hi ka dei kaba long final. Ka bynta kaba ar kaba nga kwah ban kren ha kane ka por ka long ba ngi ïohi ïa ki jingjia kum mynmiet ha kaba don ka jingattack ïa ka ïing ïa ka sem jong kito ki MLA, ha kaba ka don ka jingbyrngem ka jingbyrsiet. Bad kane ka dei ka sien kaba nga tharai kaba ngam pat ïohi koit ha kane ka juk kaba mynta, kaba da mih haduh ban leit bret u petrol bomb, ban leit thang ïing thang sem. Nga tharai kane ka dei ka kren kaba ym itynnad. Na ka liang jong ngi ka party, ngi condemn ïa kane ka jingleh, bad ruh nga i kumba don ki jait briew kiba mut pynban ban knieh lane ban shim da ka bor ïa ka democracy, ïa ka constitution, ïa ka process ïa kaba u paidbah u la jied kyrpang na ka bynta ban phah ïa ki nongïalam na ka constituency, na ki constituency bapher bapher baroh 60 tylli, na ka bynta ban ïatai, ban ïasaid bad ruh ban mihkhmat na ka liang jong ki constituency baroh hapoh ka dorbar hangtei hapoh Meghalaya Legislative Assembly. Te na ka liang jong nga, na ka liang jong ka party, ki paidbah ki dei ban sngewthuh, ki dei ban husiar, ym dei ban don kum kane ka jait jingsngew ban pynlong communal hapdeng u Khasi, hapdeng u Garo, hapdeng u Jaiñtia, ha kaba nga tharai ïa kane ngim lah ban shah lano lano ruh ba kan jia kum kane ka jait jingjia. Te na kata ka daw nga kwah ban pynshai lyngba jong phi ki nongthoh khubor, sngewbha pynshai bha ïa kane, namar ba kumba ong phi, kine kiei kiei kim dei ban jia shuh, bad ngi ruh na ka liang ka sorkar ngin shim khia ba kum kine ki jait kim dei ban jia nangne shakhmat, namar kane baroh ka dei tang ka jingshim kabu ha ka kyrteng jongno re jongno ban pynkulmar jingmut ïa ki paidbah